Kabalang Presbyterian Iap District Lakse Presbytery kan penlong ya ka football friendly mat komsel of work hapo jong kamadan rublay haka nruturik jong mentau benai Desember arajar posan kabalong ru kesengi sajan ka jingtmu jo kabalang Presbyterian Iap ban penlong ya ka program kalong kumsi benta ban pinmi fon na ka benta ka jiseng samla jong ka KJP sinot sepngi kaban salong house nam hajar arfonyo hapo jong ka balang Presbyterian Iap kumta lingba jong ka kerwo nagalyang jo sketuri jo ka balang Presbyterian Iap ukhot uwer kat kitu ki badon ya ka mensim ban ya don benta lem ha ka program ya ka ne kalong kat kum ka jipentep jong i teman basan ST long put balong ru sketuri balang jong ka balang Presbyterian Iap ni don benta kesni hangni ha madan rublay kum ka balang Presbyterian Iap ni don hangni menta ban penkrek na ka benta kasi ka balasay ha ka bakum ka balang ngin penlong ya ka football friendly match kom seal of wong ka balong si benta kum ka jing penmifon na ka benta ka jing penkrek jong ka balang ban pediang ya gaji sang samla KJP sinot sepngi kabanlong haka balang Presbyterian Iap haka snem arhajar arpuh nyeu nagaliang jogi kum kabalang ni ngubha ya kaban kerpat ya ki para bangit ki parlok ki badon hasaudong jong kenika dong bat kathain ga jongi bat ki ba ki jaka ki bamarjan ru ba subha ya kaban yawan agasi ka belasay ban kersyan lem yang ikum ka balang konkret na kabenta ketika jingseng sinan di ngidon lasay ya ki program ki bakher ngidon ya ka friendly football match apedeng jong ka jingseng nong syarai jong ka Iap district kaban ya lekai jong ka jingseng samla Iap district bat hadin kata ngidon ru ya ka football friendly match pedeng jong ki pastor ka baki ai kerteng ya ka western pastor persyak ya ki officer jong ka government of Meghalaya ngidon ru kiwe ki items bakan thup kum ka jingilek kai mau poin pedeng jong ki kun samla jong ka balang don ru ya ka jingtan telai bat kiwe ki programs ki bangin yo ban ya sementara saya kesengi ngidon hang niru ni penkrek na kebentai kini ki stall ki bangi kum ka balang ya penkrek ban di ki tiar ki bapher kentup nadu ki jany second hand nang ta ki jur marep ki bapher laban yo ni dan ru ya ki jingbam tenrai fast food dan ru igi dukan syabat kiwe pat ki jatiar di bakum ka balang ilapan krek di sesisin ni pat subha ya ki parlok barok subhaban wan la syai kesengi ka badai ka riu tarik benai Desember jong gede snem arjar pusan nadu ke por 10 je kadu ke por 100 je